ban khi tang ba la ben kita ka de jing pen da rukom ngai ibun ha ki brio larang step hila ban net mas lakhi dang step Nada nam tupat lai lai thot tim lai lai dikia lai tim si tim sang kum ta da de ha ka sing try ro lai lai mas na step shibet lai apli dukan shibet lai ali try lai kita kamu kila pendak ya tu ka rukom ka ba ong klem let mas klem long we bala let mas kamu labiang te la da minta kita kiji seng kerpang man paton kiji seng kerpang la da ong la pen bet ha po ying mani ba de ban ya sem chi sut Baru koi la ben, amen. Kita gini ki pau shaba. Kamut ki parisi ki long ha kita ki rukom. Ki la te ban penbet penbiang ya ka ek ka pau shaba. Lada ong menta ba de porlen. Te kamut singi balang ba singi thok ding. Long ban pam do la ben. Amen. La ben kamut kata tadi ka pau shaba. Te parisi si de nu sha jing it. Lai sin si te yo la ben. Tambah ka jing bishni ka jing arsap. Ka jing kwan mentoy. Kamu kijing lompat kibas niu sudah haki. Te kamlong kabadai. Lara pila ban le ya kata ka pau shabar pile daga jingmen pile namar boble ula kor koi pi namar pila ban le ya kata ka shabar ru ya roi turai. Amen. Hanrei lada pi shula tang ya kata ka shabar ya kata ka shapo pila kamut ba. Pi klempat sungu ya uta ubalashim ya ka benta ka jongi. Amen. Namar kata ni dai ban long ki bala shuwa ya ka ba shapo mensin jongi bat ya ka ba shabar la da ngila ya ro utrai la da ngila minta example la da dai ban ya right choir mental ong ban ha ke thie ki ki riam ki bet la da phimle ru uble no pan ji kai na ma phim dan pissa ban ki amen te hre ya ka ba shapo ki dai ban la ki dai ban pan po no ble na ma la da uji su ula ban sha hado patto te ngiru kat ban ngila ngin le ban la amen uji sujungi ude ru nong bisha ngini pe Yohanes kal nong abasan dekat apinyo bat ula ai ru ha u ka bor ya ka ban bisha na ba ulong ufon upreo amen uji sujungi ulong ru unong bisha Kakerteng ke jong ulong nong bisyar bat ulong ru ula ru ba un bisyar bat ngani thoi pi uji su jongi